Komen ko para awan sapi akan kesengi banyak perkat halor kawai ka cinta na ka kitab Exodus lang ka arpau dekat ke bakat lai ke baang pin om pin yap. Oi komen ko para ngipet saurang jengi. Bat ngi ngakat yapi yangi iwei pe iwei ban perkat. Hato don ki jaj jing pin yap ayu saurang jengi. Ngi sengau ba ki sarkar ki ong sarkar India kamtam menta ki ong kajing don ki khun bade bendon tang arngut bad ki ba trei lan ki sakri sarkar ki ti bhai kene nomar kum ha kajing yarap ya ki nong trei sarkar ban yo jing yarap ha kajing yok kun yok ti kajing arab kadai tang hadu argut ki kun kabamut lasingau tu bha dakabashai baka sarkar ka penbor lengba jong kane bandon tang argut ki kun henry yakiwei pat ki kun jayu ki penyai dakir kom ban penyap yaki ki kita kir kom ban penyap ya ki kun dakaba khanglat bandon ki kun ki bu ki dawai ki penmi ki dawai ki penmi ki tiar kitar ban khanglat ban armet haba ladon ke jinga dei hapdeng jo ki sikurim bal itu daka nyam daka balang daka imlang kasalang kane gede ka pop penyap walada yo don ki minister ki baong ba ha kane ka jala ke jongi enam don kum kata ka family planning henry ki jing penyaj ki ladab don lupa nadu menno nakabanta kane ki don ki condoms ni don taki property ki badai kita ki intrauterine device ki babu ha ka longkumi bat ki wei kum keching inject ne ki dawai kuli ki ba ki khat emergency pills bat kum kine indirectly hoi nyimsim da ka white ne da usum ne da ka pistol ne da ka sulai ban penyap iano kine kide ki kam penyap bat ka saki sabut ya kane ngila ban siam ha ka jing tho ba khu ji ya ka ba la tho ya ka khana ne ya ka jing jia chapang wei ukun jong juda ya ka bangi siam ha kitab Genesis long ka ba lai pupra wei ukun jong u ba kerteng u onan ukun jong juda ba kerteng u onan aba une u onan nomar ba u henmen jong u ula shong kha bat ka wei ka kentei bat ula yap klem da icon klem da don kun tegar kum ka dustur jongki ada u henmen ula klat no yap no bat siam la icon ban peteng ya ka nam ka kerteng ka kur ka jat jong u hi de upara udei ban pendap ya kata ka kamram kum upara bat kum upara kensi ban peteng lene ban ai ya kanam kerteng nakaban tau henmen nakaban tai la de bat de nakane ka dau haba la pen ya shongkurim ya une anan upara jong u her u henmen kerteng u her bat hakata kijing ya poi siem la penkut ya kata kijing ya poi hapo jong ka henmen kensi jong u henry ula pelek no no ya usumbai hamadan ulu try ublei ula singausi ya kene kijing le jong u bat ula shot yap ya u te kene kalong kapop penyap ladang ile ya kine ki beng ko ngok beng buat dengan cing batai ke sarkar kade kapop penyap te nomor kata
wala dadon menoru nakaliang surkar boong panginong penyaj yakini ki jing pentrikam ya kata family planning ke pamut ban pendrit ya ke jing long ying long sem ban don duna ki kun ki kti bat ki henry ya kita ki advertisement ki boong small family happy family ke ying ke berit ke ying ke besuk jing lamler sudah halor ki jing lamler ni perkadru habangi penyap kumne ya ki snam bolilui padia ka saindur jong blai hato ngin yo jingkerku ya kari jungi ngina mi yo jingkerku ruem ha kano ka jaka ha ka badon ke jing pen snam ya ki bolilui kata kari kan sapri ya ki nong song snong ka history hi ka yatu yang ya kine ki naduk men berim lai pipule ha kino ki kot bomde ke bible ru ki history nadu handai thai fin salap yakane ya jajing long jong ki brio ki pasong hakano ke jaka mendai thai pada kini ki singiru ngila ban yu bahabun ki kam ki badai ki jing auria bat ke jing khanglat bat ke jing penyap hakane ke rukom te kadai ke jing le jong ki brio hi ke ba penlong ki ban syakan tai na ublai bat ki khot hi ya kecing pitar sela jong blai padai nak kena kedau ngi don buon ki jaka ka mek la ka mek ka ding peluk la ka peluk bat anda ngi wat binya ya ki tu ki jaka lene kino pasha tap kensan da ki naduriau bangi wat ya ke jingjia lene ki jingle jingkam hakatu ke jaka ngin sa sem paki ya ka pop penyap yaki kunlung pop penyap yaki kunlung budan hakpo kamtam bat yakta ke jing khanglat bandon ki kun yakba ublei ba ulah thau ya ubreu ya hau adam bat ke ulah kerku yaki ulah ong to nang kha to nang roi de ke banga penkut hakane ke kubor hakane ke sngi kalong ngi long ke jaj penriu ke barit ladangi but teneng ladangi ko ngo ya kita jing penyaj ban penon kam ta kitiar ban penduna kun bat penduk kun te sisin kasngi ngin saja rengai kum kajaj penriu henyau trap te namar kata kajing khot jing wer junga kalong habai ngi kibala klalong kristan kibadai na kane ke bri henyau trap tungin but tek patik ya ke kibala tha hak bible om bangin sujit katok ani gidkhot ban pentrikam ban penyahab bat kajing jing kwa jongi rengi de ban but ya ke kepala tho hak bible namar kade kepala wan ta kajing persat jong blai to umen simuku un yarap ban pensutu ya pi iwe ki baju sengap lomba kane ke channel ngai kerteng amen faithful and true kemut ubayaine bat ubay shisha kebamut ude jisuhi bat lomba jo kane channel nga ta kajing persat jong ben sim pakoi terang ban wanra ya kajing sisa jong utrai ha kitu ki pas ngap lomba jong kane ke channel ke barit ke jonga utrai in kurku yang iwe pe iwe amen.